Kani gadega Patisi TV, bat Pdeng pek yaki kubor baman kasni. Kasanjok jong Nonghikai jong ki school SSA ki bahapo kashatri jong ka Meghalaya SSA School Association East Khasils District Unit henne kasngi ka arpo atrik unailar kalai kren Sani ba Halor karai balashim da ka project approval board jong ka Ministry of Human Resources Development jong ka Sorkar Pdeng ka ba na kamang tengka jong snam arhaja khat pra arhaja khandai kalapan red no ro ya ka Tulop jong Nonghikai school SSA na ka ba ki juyo baro shikata yakni ki Nonghikai school SSA ki Ïatai Haka ni ki jelang ka baralong hapo ka kasi National Darbar Hall ka baran hapo mok har shilong u president jong ni ka seng jong Nonghikai SSA uba Aristotle Rambai Haka jekran bar kinong pathai ku bor ulai tho ba ka seng kan up ye ka notification ka banwan na ka Sorkar jilla bar ulapan syaru ba watla ka project approval board kalashim ye karai ban peret no ye ka Tulop jong Nonghikai SSA Henry ye ka Tulop ka basa on sabay na ka platingka jong ka Sorkar jilla Mentar kasngi ngela pensai sya Nonghikai SSA kipadon hapo kacela jungi kumba khat ar hajar sanspa sau wengut I kini ki numbers sya nakini ki khat ar hajar sanspa sau wengut ki existing teachers ki don kumba khat ar hajar sau spa pra wengut nangta house name ar hajar khandriu la appointment sa san pusangut par house name ar hajar khatnyau la appointment sa sanriungut tikambut paro kini SSA at present kidon khat ar hajar sanspa sa kuingun ti kai ka bangi percaya minta singkolong Halor ka project approval board minutes kabakila syong hapo New Delhi Haka ar santrik jong upnai me jong matau snem pi Haka ni ka project approval board kepada jong ka badai hapo ka Jingshah jong ka Ministry of Human Resource Development jong ka Sorkar India ya kini ki annual budget plan jong banpen prekam yakini ki scheme SSA RMSA but teachers education la ra hakane ka meeting ban perkhat khnang ban yoi ka approval to kumbangi la tip ba nado mentau snem ya kane ka SSA RMSA but teachers education ki badai ki lai tli ki major flagship program jong ka central government lapunwan lang haju but la ai da berten ka pathamai ka de ka samagra shiksha abhiyan kabamut yangi Nonghikai SSA tip show yangi kum kita Nonghikai SSA Henry la tip no yangi as a elementary teachers namar ka SSA hi ngi hikai no class 1 up to class 8 but yaki RMSA on ito as a secondary teachers but ya ka by day but ka teachers education ka by day but ki training but kini kita kan nei kumjo teachers education ya Halor kini kilai tri ki scheme ka state jongi kala propose ya ka budget syapo MHRD ban yo approval tengangan stick betang kebai de bat kaneka salary jongi Nonghikai elementary ma Nonghikai SSA ki balatib menta as a elementary teachers tingi ngidon menta hangi ya kaneka PEB minutes ba kalong ka sakhi ba tho shai ba ka state ka propose ya ka existing rate nanta central government lo kala ai ya ka consideration ba la tho shai ro ba ya kata ka basa ka state ka haban pendap nalade tingi kmi nanti ba ka state kan le ya kane namar la thosharu ka framework jo ka samagra long ba ka service conditions ki salary matters ki recruitment jo ki teachers ki dei ki hap ki issue jo ka state government kam dei ka issue jo ka central government ka gila ban propose kano ka amount ka ba ki snow code bor ban siu ti ka central government hadin bakala yo ya kane ka proposal kabaki pas ka project approval board kan sesuk perkhat ban kan ai ka jinjara pen kan ka financial assistant but ka ong susu hang to on ai ka ni ka jinjara bro as per availability of funds but and also the state have to follow certain criteria and conditions mentioned in the guidelines of the samagra shiksha abhiyan tikum mga ong implement ne ba nado bas dang hi ka central government kala thoshai hapo kan ni ka new scheme samagra shiksha abhiyan katno kan yarap ya Nonghikai tingi kmi lengti ba haba ka state kala propose katto kalau ke existing rate khat khandai hajar sapo saw yaki lower primary but ar pro hajar saw spark khandai pula yaki upper primary ni khmi lenti bakumba kala propose karo kan si hukum to namar terkum ke jinsku to jungi ngila ban ong bachisin ba ka state kala propose kasku to ba kalong imposition ban siu na kata ka daw ka propose namar kala tho sai haki guidelines la tho sai ndai ba kam tip tekam chisin ba kala propose ngi ong ba ka state kala long imposition ban siu na ta ka daw ka propose te karajong imenta hakani ka general meeting ke bangila pelong kalong hi ka jo ku ba kiwe ki general meeting ki bangi pelong kiwe ki district karajong ki ong bang ngin om yaki ya menta ngin sange shwa ngin up shwa hat ya ban pemi government ya notification ngin borom
ya karai ke ba ka ya kejing keren jungi baru chief minister te hadin ba kila penmi notification ngin sapek ai ka senjam ke bangi ngila banle na kalian jungi tilada ki ai karju ka bahasibun tilada ki penrit pat ni hab ban sim da ki bai ki senjam namar war haki guidelines war haka PB minus ki claim thok ba ka state kan didak ya ka salary